Kakten ga jong blai ga ong ko khun to snap ya ga jing hikai ukpau jong me but what lendat ya ki hukum ga kami jong me ong kakten ga jong blai la da pi pule na ki probab ga jong Solomon ga lanong ga baneng kong ga khot ga pra do ba khandai philap ya ga ta ki kenten ga ong kum ne ko khun to snap ya ga jing hikai ukpa jong me but what lendat ya ga hukum ga kami jong me na ba ki long ka pangsngat ka buram ya ga khli jong me bat ki kenjri baro saudong ka rendang jong me ong ga ksten ga jong blai hang nei ga ksten ga jong blai ga ong ko khun to snap ya ga jing hikai ukpau jong me but what lendat ya ki hukum ga kami jong me ong ga ksten ga jong blai kat no ngut apleng jonga but jong pi ki ba snap ya ga jing hikai ukpa u jonga jong pi ga jing hikai ki kimi ki kpa jong ap jong pi ka hukum jong ki kimi ki kpa jong ap jong pi kat no ngut apleng jong ap jong pi ki ba but ya ga jing hikai ga jong ki namar banga sngau tu ba onam don ki kimi ki kpa ki ba hikai pi bantu ki kimi ki kpa ban hikai pi ban timsi ki kimi ki kpa ban hikai pi ban penyap breu ki kimi ki kpa ki ban hikai pi ban pech sneu onam don ki kimi ki kpa ki ba hikai pi kum ta de namar kata ga ktin ga jong blai ka kren haga jing em ga jong abu jong pi to sngap ga jing hikai jong ki kimi ki kpa ong ga ktin ga jong blai but what klet ru ya ga hukum ga jong ka kimi ngat ngai skam ba ki kimi ki kpa haba ki it ya ga jong ki khun ki sneng ya ki haga lenti ka badai ki sneng ki pen i ki ba ki kin long brew man brew haga jing em ga jong ki ba kin shap ting buram yong blai ba kin tip ya ga ba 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 ga ba sneu ki kimi ki kpa ki ba shap ting buram yo blai ki hikai ru ga ktin ga jong blai nam ta ki khun ga jong ki de na mar kata ga ktin ga jong blai ga ong to ngap ya ka jing hikai ka jong kupa jong ha jong pi to ngap ya ki hukum ki bala pha yang ai pi na imei pa jong ha jong pi ha ka jing em ka jong ha ka jong pi khnang bangin nom ba kala ga nya ka jing em ka jong ha jong pi dei tang kita ki khun ki bom ko ngu ya la ki jong ki kimi ki pa ong pi ki ban poi ka ban tu ki ba poi ka ban penyap ki ban poi ka ban le tare ki tiar jong no ra jong no dei tang kita ki khun ki ba sai la e ki kimi ki pa henre ki khun ki ba ko ngu e ki kimi ki pa ong pi ki long ki khun ki ba pen pernai ka lawe jong ka long ying long sem ka jong ki hoi don kat tu kat ne ki kimi ki pa ngam la banong ma baro ki kimi ki pa ki dei ki ba ba don kat tu kat ne ha ba ki tu ki khun ki jong ki kim sham la sneng ye ki kim sham ong balai merah ye ne nano me yo ka ne don ki kimi ki pa bom to kit ru ong pi kum kita ki kimi ki pa ngit skam makin nam dei baki ki it yel jong ki khun kim it yel jong ki khun namar ki kimi ki pa ki it yel jong ki khun ki sneng ki sempat ki lara ki khun ki jong ki tu lara ki khun ki jong ki le ke ka bom dei ki sempat kata ka dei ba ka kten ka jong blai ru ka hikai haba ki kimi ki pa ki it ki bom ki sho ka jing em ka jong ap pi khnang ma pen bet ka jing em ka jong ap ka jong pi de na mar kata ka kten ka jong blai ka ong ngi kum ki khun to ngin ya bot ya kata ka jing hikai ki jong ki kimi ki pa to ngin ya bot ya kata ka hukum ka bala pha engi na ying na sem ka bangin nom le ya ka no ka basneu ka bangin nom thok ni nom shukor ngai kham don bun ki kimi ki pa kin hikai ki jong ki khun hukum ka ta ka banta kat no ngut le nap neng jong ap ka jong pi ki ba kam yela de ki ba de ki jong try ki shakri ki jong try habang isngap ya ka jing hikai ka jong try ka jing em ka jong ap jong pi ki ba sngap ya ka hukum ka jong try ka jing em ka jong ap jong pi kat no tam le bangi ngin long kita ki ba pernai kat no tam le bangi ngin long kita ki jing kerku na mata ka ni ka perthai lada ngabat pi ngi sngap ya ka jing hikai ka jong try ba de ku pa ya ka hukum ka jong try ubde ku pa ngong pi kat no le ka jing em ka jong ap jong pi kan long ka jing em ka ba ki breu kin yo i ken ya ka jing em ka jong ap ka jong pi ka jing shai ngi ken ngin long kum ka ta ka mlu la dang ngi but ya ka jing hikai ka jong utrai ka jing em ka jong ap ka jong pi la dang ngi but ya ki hukum ka jong trai ha ka jing em ka jong ap jong pi ngi long ka jing shai na ban ta jong ni ka prothei ka ba dap apreng jong ka jing dum ngong pi de na mar kata to ngap ya ka jing hikai ka jong trai ka jing em ka jong pi to ngap ya ka hukum ka jong trai ka jing em ka jong hap ka jong pi de na mar kata pen ko ngu ya la de ka ba don kam ya pi ka long ban pen ko ngu ai ki kimi ki pa pen ko ngu ai me ki jong pi pen ko ngu ya ki la da pi la ban long na du ka por pi dang don hi nga sem mat ki kimi ki pa jong pi ban pen ko ngu ai pi ka jing em ka jong pi
kan long ka jing em ka ba dap da ka ba pernai ka ba dap da ka ba seiso ka jing em ka pi ka ban sawan pinam long kita ka biar safar ka jing em ka jong pi henry ka jing em ka jong pi kan pernai haba pi sngap igi hukum gi kmi gi pa jong pi gi lada gi ong pi wan am le igi no ka ba sniu wan am le takat ada pis ngap egi kimi kipa nado bedang red ke jing em ke jong pi kan pernai bat kum jur ken kum ke syakir ke jong trai kadon kam yang ai pi ban ngap ya ka hukum ya ka jing hikai ke jong trai ke jing em ke jong pi namar gani ke khten ke jong blai kan mai kai baklai pi kan nom hikai baklai pi trat dalile ram kan nom hikai baklai pi 100% kan nom hikai baklai pi lada pidon ke problem sang ne ke don lut ke self lut ya ke problems ke jong pi de namar kata sngap ken ya ke jing hikai jong ke khten ke jong blai blejing mut ken bat ke khten ke jong blai ke jing em ke jong pi kena ma pin long ken yu shakri jong trai u bau trai u yo man punon kam ha ke lengkha ke jong u bau trai u yo man punon kam ya ke jing em ke jong pi ba pi pin long kita ke ambassador ke jong Chris ke nong kit khten sem ke jong trai ya ke jing em ke jong pi to ai pin ngap igani ka khten ke jong blai ya ke jing hikai na ka khten ke jong blai man la ka sngi pelut por gan bat gani ka khten ke jong blai ble jing mut gan bat gani ka khten ke jong blai bat ke hukum ke jong trai bat ka jing hikai ke jong ka khten ke jong blai ngai skam la da pi pelet por ke jing em ke jong pi bat gani ka khten ke jong blai onam don balak ban pen kenria na ka lenti ke ba pi piat de na mar kata ai ba ke jing em ke jong pi la da pi la yai sa kama bat gani ka porte la da pi tam sneng he kimi kipa ke jong pi la da pi la yai ne kita la yai ling bai kita ke hukum pi la tam kita ke hukum ke ba kimi kipa ke jong pi ki la bo ha ka jing em ke jong pi kum ki kon wan pai biang sajisen pen map ilung jong ki kimi ki kipa ke jong pi pai biang shaki pen sngo pai ilung jong ki kimi ki kipa ke jong pi na mar onam don ba it ye pi kat ba ki kimi kipa ki it de na mar ka taru ha ka jing em ka ba kan jaman sem ka jong jong pi lada pila sa kama na kata ka jing hikai ke jong trai lada pila sa kama na kata ka hukum ke jong trai wan pat sajisen bau trai un IP ya kata ka jing keman na ka jing em ke jong pi utrai unang lapat ban thau thamai ya ka jing em kata ka bala jat ke jong pi ya kata ka ba pila sai la man chwa utrai unom yo i ha ba pi wan pai shu de na mar kata wan show try mau try yo ban thau thamai ke jing em ke jong pi mau try long bala kroi ban thau thamai ke jing em ke jong pi wala da kala put she sin put ngoi pi han ru try open bhapat ya kita ka put amen namar ka don ga bor khten ke jong blai ka don ga bor ha ga ni ka khten ke jong blai ban thamai ke jing em ka jong amo jwe de namar ka ta ken ka khten ke jong blai ko ong ko ki khun to ko mu ya ka jing hikai ku pa jong me but what len that ya ka hukum ka kami jong me na ba ki long ka pang singat ka buram ya ka klik jong me onam don pang singat ngong pi hasla jong ka perthai palat ya ka hukum jong ki kami ki pa lada pilat na ka hukum ki kami ki pa onam don pang singat ka jing em jong pi kata ka pang singat ka ba pi pin mat ka dai hadu ba pin khet yo so ubar tiang ka jing em ka jong pi hang ta ken pin tip ya ka e ka bagi kimi ki pa ki sneng ya ka e bagi kimi ki pa jo pi ki hukum ba pin nam dai ban le ka ne ba pin nam dai ban le ka ta tat hadu pin yo ya ka ni ka pang snyat pin ngo thu ya ka jing koridor ka hukum ki kimi ki pa pin ngo thu ya ka jing koridor ka jing hikai jong ki kimi ki pa dai na mar kata ha ka jing em ka jong ap jong pi ka don kam yang ai pi ban long ki khun ki jing ko ngo ban yo ka pang snyat kum jo ra ka jing long ban sim habangnya pimya ha ka mon ki jong trai pinom yo e ni pang snyat de namar kata ka don kam yang ai pi ban ya ka jing hikai mat ha ka jing sneng ki hukum ka khten ka jong trai bangin yo ken ya ka pang snyat shaki ba bom jikot ki ba bom jikot ngai skam ma pin yo sngo ya ka ni ka khten ka jong blai mat ngai skam ka long jing kar khunum ta ka jong pi ai ngo yo blai ni ka por pen sha skor to blai no kar khui pi amen